Jingïabeh ha ki kam ki jam ha kine ki sngi kiba mynta ka la pynlong ïa ki driver ba kin ym ïoh jah thait ne ïoh thiah ha ka rukom kaba dei. Na ka daw jong ka jingsamthiah katba nang ñiah kali, ka la pynlong ïa kawei ka trok kaba don ïa u registration number AS 01 SC 0967 ban leit tynrah beit beit bad synlat ïa kawei ka Maruti car kaba la pynïeng ha station Patharkhmah ha ka 16 tarik mynta u bnai Nailur ha ka por 3:25 janmiet. Katei ka Maruti car ka la julor hi phum, hynrei donbok ym shym la don briew hapoh katei ka kali. Katei ka kali hadien ba la shah tynrah ka la siat kumba 10 phut ei ei na katei ka jaka ba la pynïeng bad ka la leit tyngkhuh ïa u post elektrik uba don hangtei ha footpath. Ïa kitei ki kali baroh artylli la rah noh da ki pulit sha Patharkhmah Police Station. Ha kane ka jingjia ym shym la don mano mano ba mynsaw, lait noh ka jingpang ba malu mala jong u driver trok uba la kum lympuk ïa u steering na ka daw jong ka jingsamthiah.